Ka por liur ka de ka ayom bat ka por ka bau slap uhap man ka por. Henry teng teng ka jing hap slap ka wanra ro ya jing do nong ka bakarao ya ki nong song snong. Kam tam ya ki nong rap habau slap batu phria ki ther bat penjat ya ki jing thong jing tap bat penjulo ro ya ki yeng ki sam. Ha ka shpautrik bunai me arjada posan uslap ubajur ulat ther hagi thain pramer ya long harangkat uphria ubajur bat ka eriong erngit. Haka ni kesmi ke eriong erngit kala Syllad naphang bat kala rat ya ki ding ki se kala rat ro ya ka wei ke yeng jong ka MPSS Security Agency Training Center ha thad muthlong si Pramer West Dainty Hills District hado ba ka ne ke yeng kabalong ka office jong ka ne ka training center kala pra lot phom UPK 28 production haba uleyo banyakaran pat usar pendap lang muksor ubalong ro u managing director jonganega training center kabalasya penjulor hakane ka eriong erngit ula pentikna bagajing do nong hakane ka jingsha penjulor kalakot sya ka silaptam